Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Nathaniel Osbert Ramai ubalong ru udukot jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ha ka lai phoi trik ubanai naitung arhajar apun rio ulapha da ka shithi sha president jong ka MPCC ban penbana ya ka jing e no kam ka jong u na ka party Congress ha ka shithi uba Nathaniel ulaong baula shim ya ka negarai hadien ka jing perkhat badda ka mensim ka basngau Khia bad ban rap ba ka long ka buram ka bakrau yu u ban ya don penta ha ka Congress bad ban shakri ringkat bad kinong yalam ki dekhot bad ki badon ka ju ka jing thmu na ka benta ka bha ka miat jong ki pat ba Henry ulaong banamar ka jing kit kli ha yem hasem bat ke jing e shimet ki badon kam ya ke jing IT lot jong u ha ke ni kapor kumta umla ashu ban pendap hok ki kamram kum udukhot ka Seng ha ke ju kapor uba Nathaniel lapen pa ke jing songu ka bakrau ya ke jing yalam jong ka Congress kabala ai ya u ya ka tiket ban ya khun ya ke election MDC sha ke HEDC house nem arhaja apusan na nongspung so yong constituency ula ai ru ka jing ro bat ka jing songu iki dekhot ki nong karshan bat ki nong tre ka party ha ka te ka constituency ki bana ai ka jing karshan ka pura ha ka por ba udon ha ka Seng ha ka bakut una Nathaniel ula pha ka jing kit bok ruang sha ka Congress bat ki nong elam jong ka da ki jing duai ba ka party kan nang yai tre stom na ka benta ka bha ka met jing pat ba ka jela kumban chukdo ba uba Nathaniel uderu khun jom MLA barim ka soyong uba HDR lingdo bam kwai hadu baru blai bar ula batru ekakam menteri kampo yeng ka sarkar jela ha ka por ka sarkar Congress